Ka khot ya ka wa mentedu ha ka khat sautrik nai wing kala buddin ya ka jing pentri kam ya ki in situ nala ne ki jaka bante la kam ya ki jabo jaban ki bami nak man ki thli wing jong ki nong shong shnong ka jawai bantu sha ka wa mentedu ya ki ne ki in situ nala la shna da du usnem arhajar arpuar da katanat penroisor wat jawai municipal board ha ki khat wei tli ki wa duit batui sha mentedu Hakene ke jing hiar budden layalam da umakro el pariat presiden rengkat ke jing don lang u riurang ba bala syamphang bah kari jaintia uma SK Lato u executive engineer JMB ma H pasa nalor kiwe hiri upa khmat ke jawai. U presiden kro el pariat habakren syakilat patai khubor ulayathu ba ka jing tumu jong kene ke jing budden ka long ban kerpat ya ka sorkar jela ban shnak loino ya kite kinala ki badang sa teng klem la trekam la arsnem menta bat ban pentri kampura ya ki hakine ki benai telang kat kum ke jing kular bala aida ka sorkar jela na kapor syakapor hakane ke jing budden ka kho ya ka wa mentru kalala ba kite ki jing te ki yarap ha ban te la kam ya ki jing tuit jong ki jri ki nyot ka umja khlia ba mi na ki ying ki yo ki hat na jawai syak mentru angin ka liang jong ka khoj ka wa mentru ka wai na ka kanhon jong ki rangba samlai long khme ki badan bi seu khia ka jing ya ide ba ka wa mentru ka bai na ka jing im jong ki nong song snong ka ba pen im ngi na do ki spa aspa sna men shwa do menta ki ba kanang wang ba ka ne kanhon ka ba ya khon ban yo ya ka umbam ka umdi ka wa mentru ka ba khoj ngila ayawan ban pai ya kini ki jingsna ajing dai bat kini ki doj ki bagi khot instun la ki bala pentrai kam na joy municipal board halor kene ka banta ka bangiwan na jing singau khia ba ka ki hajing dai bat ki nyut ki bala wan ki ba toj sa mantadu ni lawan sakhi menne ya kene ka institun la ka bala pentai trai kam menta la laisnam ka jing yo i ka jing lap ka jongi ajing ini ke menteri ba kani ka wai ka badan hang kani ka benta jong ka mentadu bagi khot triong riang ka jing don bat kat step engineer jong ka joy municipal board bat kirang ba isamla ngilap ba kani ka jing trai kam jong kani ka stunala hang ne kala along ka ba jaj baj kalong pura hajing dai ba kani te kala long ba ki kinyot hamtam ki plastik kila ai ka jing yada ha kani hado bang ilalap ba ka kano kanyut ke badan hang ni nakini ki dong trekam ya kani ka nala kila ay pangkhoj haka jingpat ke jongki kumjoy ro ko ka bala atoj sa mantru mantangi i kum baka khamkhoj te kai ke baka jingtwa ka jongi manta ka long ba jing lap ba ki wai pat ki khat sipau teli kinala ki badan ha baro ki talawiyar jong ka wa mantru na kisnong hajuai ngilap ki dang sa teng menta namar ha por ka ba ki traika mental asnem siteng nimyo i ba kay ki dang long suki pala ka traikam nakataga daw kagajing yakran jong i ba executive engineer jong ka joy municipal board ngilabo kajing karpa di uba la kumno ba yakine ki badang sa kinala ki dai ban pendep pura ban traikam ya ka haswa ba kani ka liur kan wan jong nusnem arjar akusan te hakajing yakran nagaliang ka jong uro ula ay ka jing kular ba kaliang ka municipal board bat ka sorkar ro ki kular ba kani ka kam kadai ban bentrai kam haka sini sunam banwan taka ay ka jing karpat ka jongi ya kinong song sinong ke badan tawer jong ka mantadu hoy pilayo i bangila ya khun haka bor ka bangila ban yada ya ka mantadu balay ngila ya kani na mar ngi singaw tho lada ka wa mantadu kam dansyo langido ya ka wa kajaj berew jongi ki badan tawer jong ka mantaduro nginja nakataga daw ban im kapateng ka jongi ban im ban singan ka jing im ka jongi namaram don pat daga wai pat ka wa ka ban ai yangi ba ai air yangi ka panbiang yokhaw sigi hali ka panthor te nakataga daw ngibo ka jing karpat ba yakini ka nyut hamtam ka plastik ka ba ngipendam man nakisngi ka ba lalong ka kawai na kasakri yangi ki berew ngi kebo ka jing karpat bas ngaw bah wat am bread kulmar ki plastik kat siya ba pilap kat siya bis ngaw biyang ya kani ka plastik ka ba day ka ba kanong syon ka jongi ngaw bah bo la ka jong ya kani ka plastik kana makin am to nya gini giwa lamung to nya gilir na kini ginala bad am bread kulmar kat siya balam tenan langila ban le kumne ko bang iyo lang ba ka PHE kawa man tudu ka jongi
kandang la ban ai jing im kan la ban ai kam ai jam yangi hakis ngi kisnam gi banwan te kan ne dai ka jing tu ka jing rapat ga yang ka khoi ka wa man tru bat ngi kermen baga sarkar jalla khamtam jung urban department kadai ban le sat pentrai kam no khnang ba kane ka talang ga bawan ngin yo i ba ka liur kan long ka babha ha ka wa man tru badam dai tang kata kane kan dai ka banta ka ba kanuksa ya ki waipat ki jalla ya ki waipat ki district ki badan po Meghalaya khamtam ka shalong bakine ka jing pentrai kam nang ne kandai kanuksa ya ki bakiro kindap ban pentrai hok ya kane ka kam te kata ka dai ka jing karpat ka jing im kwa syo na kaliang ka khoi wa mentru ba ngin yang yo i ya ki plastik ha kini ki liur banwan ki ban penbo phong ya ka wa mentru pau ka jing seo dio ba na kaliang jong ki ne ki rang ba asnong kimla ban wan bandolungkat ya ban pai ban sakhi ya kane ngi kerman ba ki sngi ki tayo ban wan na kaliang jong ki rang ba asnong na ki he chnong ki badan tawir yang kementru bakin dal rangkat na kabanta bangin pen ya tray rangkat tray lang khnang ba kene ka kam ka jongi nabanta ga wa am tudu ka jing im ka jongi ngin yo ka jing im ka basngan